O wan nongïalap na phareng, hap donkam jingtor. Hap leit wad ïa u Badeng tang uto ba pass class 2 na ne shnong jong ngi. Seng ju poi wan wan te leit pyrshang wad ïa. Oh ji. Oi. Shit, tu Badeng. Ah, leit sha kper ne. Ah, to leit wan sha kper. Badeng. Balei? Donkam ïa me re. Donkam ïa lei. Ba donkam u translator re ba wan nongïalap na phareng. Translator? Oi. Translator ïa lei. Ban pynkylla Khasi wa wan nongïalap na phareng. Oh, biang ma, beit ma phareng de. Me nang pha phareng. Oh, phareng ta me. Ah, tip top ma nga la pass class 2 ta ma nga. Biang me ka balang bro. Oh, biang ma, biang ma, tip top phareng. Hello, kendai. Ah, kane ka sngi plie pynwan. Sngi plie pynwan. Me shane ïa nga me, lei. Oh, ka biang ta ta ta. Ah, don bok ïa bro kum phi. Ah, ta trei ta. Apa ngam? Hel kecik shnong. To. Hey, y'all, come look at this. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Jesus love me so. U Jisu u ïeit tang ïa ki miso. Charity begins at home. Ka charity ka bang duh ha ïing. Oh my God! Wow! Jesus never fail. U Jisu um ju sah klas. Wait a minute. Who are you? Amen. Amen.